Good morning viewers. Kumno fi long ngai khublei fi aga kerteng ka bathiang tam jong Jesus Christ na kani ka channel mga isyan swe ngong fi pet kapor kadang dum shabar ong ka kadang dum kadang step hati ngan keren suki yong anum hala idang tia ikun ru mating kendet tito banganum tu no fi kapor no fi na ngap bahai kan jing hikai menta ani ki jing hikai ka bangan ai fi ngan ong fi na ngap bada tho notes bad dayai ngap si ngap namar ka ka bang akuran ya fi kadai bangale ru ka jing im bad om tangkata kadai ka bangai I na ka tin jong ubleng ngan ong fi bara ba fi ngap ba fi penan kam ya kani ka bang akuran ya ka bangar ngale fensi I kandan ka jing kala ka jing im jong fi te ka ka ban keren menta kalong syapang kapor pi ki pareng orang feel ni ki brio naka ki western countries la ni na USA ni ki pat ki ken koridor bahaya kapor but kambun sin fin yu asngau bahaya kani ba ki pareng ki si ong ba mo ki si asngau bahaya ki ong ba time is money ki penir kat dor ya kapor bat kapisa ringan ong fi para banget ngatengam sengoi hap kata ka jingong kipen ya rengkat dor ya kapor bat kapisa ngatengam trek ban ya kubur lang bat kata namar ba lada pen ya rengkat dor ya kapor bat kapisa kalong tak dorin kapor ringan das ngap ba paling ong ta ngapat fitep ngasoi hap bat kaktian jong ublay bat kumju ru ya kaba wei na kiri ustad mendai tang ustad de ru akaju kapor de pastor de ba it ba ya ka kaktian jong ublay ka kertang jong ka de ka Dr. Miles Monroe la khlat no bat uang kumni uang time is life bat uang kumno uang bakapor kalong ka jingim lani kata ka kapor kai ringkat bat ka jingim jong fi hakani ka slap pertai ngada songoi ha bai kata ka jingong ju ngai ngap ya ki video song kumba fi ngap ya ka video mga keren view jing toy ngar ngaju ngap ikiwei ngaju puli kot jing kiwei ho sedang syo ka jing duai bu blai ba kati jong blai ringat ngai ngap itu ki briu ki ba keren jing ki ba kentin jing ki kalong kum ka kesiar si shan ong fi kam koridor ban ya ka kesiar ti tong ini let fing ini pet na kaktin jong blai balai ba apostol Paul ru yang menjur ba on penyeringkat ya ka pisah bat kapor hendrai apostol Paul uang penban ba fidei ban ya kapor fidei ban siu wat da kaspa aru nong fi kamut balada fi kapisa da fidu hidang la ban yo hendrai ya kapor kabala wasted kadang fi finum yo syu watang sisakan ka ikabal alet finum la syu tong ini pet bad apostol Paul naka shiki Ephesus kalnong ka basan khat ka ba khat san khat riu bat khat nyau kadang fi pet uang kum ni da sangap bai kini kentin uang kum ni uang tu kami ba te kumno phiat kum ki bom start hendrai kum ki basta khat ka khat ri ko da ka basius pa ya kapor sa ba da ka basius pa ya kapor na ba kini kisngi kilong ki basniu khat bakhat nyo wang na ba kum ta tuat long pi ki babit hendrai ki basyampang ka kaman utrai wang kumno wang da sius pa ya kapor pareng wang no gina marblay kipun fi pet ki pareng kimpat yo te kimpat mat yo Jesus Christ nong fi ki be ya kaspa manong fi jong pertai bat ki kelat baka jingim jong ki kal ayat no ring ni so tanat bu apostol Paul ni wa fi diban sius pa ya kapor nong fi nga ngau thu mta para banget pet ngong fi ba ngadang dan ki kam ki bangat rei bat ngai psai fi ru da kaktin jong ublay an ong fi ngasius pa ya kapor meneng ala ki na do kumbalai duna da ka jing ay jong ublay ala ki ban duai
wadap dua ngala yok ban puli ka ketin jong blai bat mentang at ong fi dang step perngap kumni kapor ka dei menta ndriu duna sedang ladu san shiteng ban prepare ong fi menta kada dei ndriu duna bat ngasiu spa kapor nomor balai ladang amle kumni ngani su fi ngadang let si kam ki jam jong ngampat yok ban trai la lut full time bat ngadang thaulat ngadang fi ngadang duai ho blai ru ngadang thaulat ru kumno ba lada ubleu plilat sisa buat dak pisah ngan thit no ya kata kapor ka bangalet segi jakatre jonga anong fi ngan thit no dak kawai dak ka ba ngala ban kunai kapor ban pray full time ban let duai ki beri ban syong akjat jong ublei wi ban ai ka sai ketin jong ublei lada manga mafi ngi perkat baka taka por ka de ka pisah bat fi pendut por tang ban kapai pisangan ong fi kalong le no ka jingem mon ong fi lada fi ka ken kerdan yo fi ka de ka por kalong le no balai nga ong fi kumni pidi ban sngau thu baka por bau blai yang i wai ni kapor bau blai wai ni un sapan jingkan ya ka kapor kabanga mafi ngiem ha ni ka percai fi lada fi pendan kam ya kapor yang fi tang ban kamai spa anong fi kelat no ya blai anong fi kelat no ya blai bat fin hab ban let ban ai jingkan yang kata sngi bat hatu fin ra da ka pisah jong fi di gisba jong fi dong try kat ni krur ngadan apa bang balance mal ai ka por nga kat ni krur anong fi katu ka krur jong fi kan le ayu hapo ka bang balance jong fi pat hang ni ngam semban gi baru spa anong fi manget sisaba da fi try smart da fi le kat kum ka man jong bleng anong fi ho fin seru spa andrei ka ka ba file bat ka spa ajong fi ngano file yu ka tu ka spa ang fi penyar ne em ka hima jong belai file ne em na manta ka kam jong belai lada fio ka spa ka barok hat bat ya barok ka pertai finya pen de ka men sim jong fi kan mau ba balai nga ong tanga sedang tana marba ni kibriu la thau ya ka mat ni dan ka mat ka sul ke bagi khat akan ka sul ka dan ka jing perkhat ka jing sngau jongi bat ka jing em bat ngidan ka spirit manang fi kani ka mat ka bangidan mentang manang fi ni ka mat ka ba ngidan ta ka kit yu ya kata ka spirit bat ka sul manang fi kani ka mat kan salet na ano syaka baput handrai fi di bentep ba dang ngim dan jing em dang ka ni ka mat bring dan ka jing em ru kata ka sul jongi kata ka sul bat ka dan ka spirit manang fi di gini kan laba kini long junam manang fi ti ini ka kti jong blai ka ong ba pi ubriu uba khlandu ru ula ban em hadu praposnam ilong lingkot palat te para banget nga ni thu ifi mentang dan alai pau khandai snam nganong ifi ladang nga em prapo snam ru ngala long siteng jong ka jing em ti ublei ai ngi ngani ka por mengin syong ba fi dei tang bang em ni ngan pen ifi kani ka bang em ni kalong ngau mana ngala on ra tu sai tang lingkot ilong lingkot palat ini prapo snam makana kataru ladangi klan ngong bun gibriu mentakiyap no sau pau san pau snam ti ilang lingkat palat rei ngidi bantip ba kani ka por jungi kalong ka jing em ka pertai kadan sakawai pat ka jing em ka bam jukut kadan pat sakawai ka jing em bam jukut te la determine ya fi yang ya fi haktin paragi ong la determine yang ya fi ba ka jing em bam jukut jungi kalong kat kum ka jing em pangi em hakani ka pertai kan mau bo fingkut tang ni ka jing em kadan artli ki jing em kawai sira jing em bam jukut bau blai bat kawai ka jing em bam jukut shadu jap ding tika ublai ula ai khanang ni ka por khampa ai ngi bet panlet bet sa eternity ma re u ai ka por yang ai fi ba ngin em ngani ka slap pertai ngani ka jing em do jungi ngadong fi
bangin penan kam ya kata kapor ka determine sangat ba ka determine mod ka kit jing mod ka ka ba fi im ni kapor kadan ka jing temu mo jing terman kat kum ka jing im jang fi ha ne ka partai ka ba fidang im ngakran lang fi let's see ki ba pet ka ni ka video ki dan ki bala sau post nam san pon ru po ngon fi sak bai ka ni wat fi la dan ka taru kadang dan let's see fi la pen let no kini ki pot jang fi let's see kini ki ru post nam ki ba fi la let fi la im klam dan jingmut ya ini partai fi dan ga spa fi dan ga fortuna ngakran lang kiba dan spa ru kiba dok ru what mut fin chuben nang iber spa ang ni khamben beri ni ndri let's see fi dan ga jing dok ru fi aksat bet tang ban yo ya ga spa ang fi akuslai fi overthink ni fi you ndri to pet kan ni video bat da kala ka bamut no na ka jing penlut sap kai fi kan ni ka por ha jing em kat filang dan ngangan ong fi ngalak kala ka bomot ngakala ka bomot ban ngakala ka bomot man lah singi ka por ka banga penlet no ya ka bakham ngakam penlut na ka mentau blay ngon ong fi baik ngan pen fi ka por jong ka jing em jong fi la determine do blay ne ula bu uput bau blay ba fi ngalak ban jam nganget ya kata ba ngam tip kat no senam ngan em kani ka percaya ngan puli na ka kitab jong uju pi ka kitab jong uju kadai ka kitab jong jing start pi uju udai ka kitab jong jing start dan ka wisdom literature ka proverb ru kadai ka wisdom literature ka kitab jong uju ru kadai ka wisdom literature ka ecclesiastes kadai ka wisdom literature ba ni ngap ya ka ba ukuran uju ni wang kom ni Shiti ya ka kitab jong uju pal nong ka bakhat saw kat ka ba ningkong bat ka ba san ngan puli fi pat wong ni ubri ubalakha na ka bri ulang uba khendiat kisngi ulang uba khendiat kisngi baru badap da ka jing jenjar kat ka basan wong namar bala pentikna ya kisngi jong la pentik kenai kisngi jong ka jingkhen ki banai jong ki dan hami hau belai bat mela bu ya ki put jong umla ban ringkang ula bu ya ki put ya ngam tep para banget ngan im sakat no nang ni tambah ngala khut jingmot ngong trai ji subkodor ba kapor ngan penlek no ngan ong fi kapor ka ba ma ngam penlek no ngala da penlek no menchua ga pop ki kam kai ki kam ne ndri trai ji sungong ngan penlek no Anong fi para banget tak jing ai jong bleng atia tang sausan kan tangam sngolek na ai bang atia am tanamar nga penun kam nam tau bleng ngaso thu bakani kan sakit syaka tak jing im bom jukut fi mentala da fila dan san post na menta fi sa sakat no ba finim atau fila ju perkhat ya kan ni mo fila le ayu na ka bentau try no fi kaban ingkong du akran ni let's see ki bapet dengan ni video film 4 mat you try ji sukres nang fi pet video ayu menta fi hakan ni kadok lada fi em tang hakan ni kadok nang fi kan mau bangim dei kan ni tang kan ni kadok nang fi pet ya kasur keran jongaru film lak ban yo sngo fi lak ban andrei kata kasur ka em fi iki ba film ki long junam pet ya kasur jonga fi shu yo sngo film andrei kadan ka speech kadan ka jing em kamut mut ga banga em ngakran rei film tang ni ka do ya kamen sim film la ban ngan ong fi kini ki long junam da perkhat ba tinga kren syai hang ni ngan ong fi ka jing sedang do bafin la ban siu spa ya ka por jong fi dan kam ban siu spa syai kamen sim jong fi upol ni ong tu da siu spa ya kapor namar kisngi kilong kibas niu fi kuran wong tu da siu spa ya kapor tongan ya puli biang wong kumno wong tu kmi ba ti kumno fiat kum kibam start hendrei kum kibas start daga bas siu spa ya kapor namar kini kisngi kilong kibas niu fi naduk kipor jong pol ong kilong kibas niu bat ngi mentakan ning hinang ya kan ka generation like banang pot plak banang sniu ki pendan kam ya ka por ban daka spa jong ki ngon ong fi banang penjat ya ka jing em jong ki em ka jing snow ba pertai ka kam auria let's see fi ru fi em ka ni ka por fi ki men step fi tia men mit fi perkhat ya ki jing perkhat auria
fi jing perkhat yagi jing perkhat pajak liang fi penut por ya ka por fi perkhat kom no tang ban kamai spa ban enjoy ba igani ka life ngani ka jing im ka badan ka bau blai ula ai ka badan jing ket jing mut saya ka jing im bam jukut orang fi le si fi dang long uta ko brio kata ka brio le si fi shulong tang tu nong let jing seng sandi orang fi ubam sim spa ya ka por ubam sim panan kami ai ya ka por na ka banta jong blai kala ka bomot na kut jing mut na fi ka wei ka ba fila ban siu spa ya ka por sangap ba fila kum no ban siu spa ya ka por ka dei hadin bala siu spa ya fi na ka pop sap jo hadin bala siu spa ya fi na ka pop lada fi dang yai don na ka pop lada empat siu spa ya fi na ka pop kini gi jing kran jonga ya fi kinlong kum ki maul nai khamat ki sniang an oi fi man sulong kum bakran maul nai khamat ki sniang nor nganget banga ong fi kindan ki brio ki banang ni kila banong ki bala arang ba ki bala teman ki barang kena samla manong fi ki ba ngap yang ka jingkran jonga bat haba kan ni ka sngi ka de ka turning point ka jing em jong fi badan kam ban siu spa no fi dan pam ban siu spa fi om na ka niam jong fi om na ki balang om na ka balang Pentecost, om nakabalang charismatic, om nakabalang fellowship, Presbyterian, 7D, Catholic. Om lak man siu spa fi. Let si filong nong let jing seng ba smart ba. Filak penlut ya kapor tu ngam ben ya jing let jing seng yang fi. Henry lada kitu jing let jing seng fi san pon ru pos na menta kim sim pen mi ye yo so ngonong fi. Ubaya dei bat kahima jong belai. Fi so thuk dal dia peng akran yang ni fi so thuk la da fi dan ha jinglong niam bat ha men sim la dam pat suspa yang men sim yang fi dan ha jinglong niam you are wasting your time my dear sisters and brother fi penlut kai ka po yang fi kum bangar ngala long men syang ong fi ngadan ha kata ka balangan ong fi ba teng ki kambat ba dei tang maki ban yo let benang re ka jing em jonga ngapet kam dan dor e akran yal di swa Hanoi dah duk bau Jesus Kristus lah siu spa yang dah kasnam jong ngadong fi dah kasnam kun long berat kabam dei dah siar na rupa ngadong fi haba ka mensim jong kala im mentang ngadong fi hang ni percaya ngasuh tu bon pendan ya kam ya kata kapor bang ngasuh tu bang im ha percaya ndai kumju ru aki jaka benang ngalak suh tu kata ki eternity ka manwan ngam keran sarong ni ngadang kala ka bamut ru teng gi por ke bang penlut kayan yang tai nama ngasuh tu kalau ka badan kam palan di dan kam syua fi ban siu spa nong fi la siu spa ne mi fi da ka snam jong Jesus Christ la siu spa ne mi fi da ka snam jong Jesus Christ nong fi di syua ba fi la ban pen kam bahai ka por nong fi dan kam ban kala ka bamut hani ka por to belai kat bang nang kran yang ni video belai film kala ka bamut nong fi kai ka jing kala ka bamut fi la ban syong nakatuka jakatia jang fi ba fi pet menta kala ka bamut no ba fi niok man penan kam mai ka por ong fi kala ka bamut no to plan itu gi pop le si ka ni por fi dan ka pop jang ka kam aurea ka pop klim ka pop jang ka jinglong niam ba fi pat bot si sayu Jesus Christ ba fi it palak dia kan niam jang fi pen kesan yang kan niam jang fi beli film kala ka bamut nak taru beli film kala nak ka bamut nak jing pen sarwa ya ka por no fi pla kan ni kat ka por ka ba fi dang ngakren ni da ong try jisu ang kan ni ka por bat ngata ong try jisu ba kodor try ngawan hakmat jong me penbut ini keting ngawan hakmat jong me bat ngakala ka bamut menta ngakala ka bamut bat nganget no ya gospel try ka gospel ka ba melong mami ko Jesus Christ mami kan try jisu kan ni ka por ngapply ki pop aurea lani ki pop klim mo fi la le lani fi bu tit jing thang ni no on fi miyamap on fi le se fi yap no la shai fi le mo bu tit jing thang kan man to i fi bat not yi beri le si kila le ben fi kini gi beri on fi kila ban gi kimi gi pa jong fi gi bahi king basam jong fi himmen gi para jong fi on fi plano le si kalong ka pop jong ka jing kwa brai jong jing pop aurea fi kwa brai le si kalong ka pop jong ka masturbation jong fi keren baik ngam fi dah jing shai ni let's see fi la penhap kun let's see fi dang ya langsam la let's see kan ni por ngam tip fi dang ya tiak bat no
kabalat nak tin jong blai fi dang im auria fi kendet menta fi pet ni video ngon fi ka kta fi ngon fi kala ka bomot no balai baro arngut kala ka bomot no ngakran bet ni dong men sim jong blai ngon fi kala bomot no nak kinu gi bo jong jingdom le si fi ben ye blai ngon fi blai ni ka bible ring habak kani ka por ngakran fi kuta men sim jong blai kala ka bomot no ai ban sil spa no fi dak snam dak khat o Jesus Christ nganget ami nganget akan kapor sat khut akan senam jong mi nga troy nga pla igi pop gi bangale troy Jesus bukodor ngawan ni ban kala kamu I repent ong troy nga pediang no imi Jesus Christ ka do no jonga ada khot kerpat akan senam jong mi nganget ba mela syayap ka ding fna Calvary nganget troy ba ublay ulah mi pat naki bayap ublay ulah pen mi pat yo Jesus Christ naki bayap da ka bor jong men sim khut ong troy Jesus pen baptis sing ado men sim khut wan men sim khut bahkan ni kapor kat ba fidang keren yang tangga duai nang ni try nga duai yani ipara kentai ini para sungrang ini irang ba ini teman ini krol si bala janlet syaka jing tap ru try kan ni kapor kat bagi dang pet kan ni video try nga ada duai try kan ni kapor baka mensim bakut cuma un try kong baki la pedang mensim bakut Holy Spirit come into this person men sim bakut wana ini para kentai wana ini para senrang wana ini rangba ini long kami ini balak kam teman troy nga keren troy jisu dah ka ikhtiar ka bor jong men sim bakut yang ni begin pediang ni ka jing pet em yang me begin pediang ni me troy jisu bakodor bakin nget ami kan troy jisu bakodor kat bagi dang kela ka bamut ni nga keren yang ka jing dap jong men sim bakut troy nga keren yang ka jing lat lut jong ki yang ni ka por nga keren yang ka jing lat lut jong me troy jisu nga marah baki tip yang ni ka jing sisa ka bang keren bagan ni ka jing sisa kan pelat lut yaki troy kan ka jing pen sisa kalong mami ko Jesus Christ malong jing sisa ka ketin jong me ko ang haba ukun o pelat lut ya fi fin da lat lut ba sisa ha ka kerteng jong Jesus Christ nga keren ya ka jing im hafi nga keren ya ka jing im jong Jesus Christ nga keren ya ka jing lat lut thank you Jesus ketika ba fi dang la dap le kan ngan ong fi nga keren biang petang biang kan ni pai u Jesus Christ uang ngalong kalenti ka jing im kajing ngalong kalenti kajing si sahabat kajing em bah fi padiang naduk menta kan ka sengi ngan ong fi kapor jong fi kadan jing mut menta ngan ong fi kapor kalong kajing em ya fi numla ban yo opat ya tu kapor ka let wat babi syu ya tu kapor let si fila padiang ni Jesus Christ menta wat babi syu ya tu kapor bala let ngani thu ifi nga kat bang nang syakri ublay kidan ki jingya ti janga ki bang kelan tang henry ngam ju babi ngam ju pen serwa suken la dang ngala bakla kan ni kapor ka bang ale lanish kemenen ne mo lani kinu bala serwa ngayang no jaj ngam tere ban syong jing tiak ban persa parkhat sa trai jisu trai obale ngale empe ngayang ong trai ngapan ma mi ngaplai hip-hop ngayang jaj no bangunum penlut kaya kapor nang ifi kapor kalau nggak badan kam palat nang ifi bafin em no pat kaktin kadan ka jingong ka boong ubriu ulang kum takum ba ubang nganget ya kata fi kadan artli ki jingbam ki badai ya ka mat pat ki jingbam ki bakan jaman sim hoi ka met ru ka syongat kum ki jingban yang fi la da fi penlien ban bam gitu ki klen yang fi penlien ban bam do palat ngam ong bam long ban bam do penlien ban bam ti klen ki jingbam ki ba fast food nge yang fi tangkat no ka kolesterol yang fi ka lakiu da kiu to ka klen kolesterol ka sap yu do not pat fi la ban yo pang sibun ki jingpang yang fi mot ka e ka ba fi bam ka penlong yu beriu ti kum juru ka ka ba fi bam fi fit ya ka sol jong fi psai ka men sim jong fi kum ta fin long la da fi psai fi da ki jing mot perkhat ba jakhlia kum ta hi ru ka jing em jong fi kan mi fin ka ni kitin ba jakhlia fi psai fi tang da ka spa pertai ngong fi fin be spa ba shi ka mai spa ba ngong fi la jan nyap ru ka mai spa kum nyow be tu ka bang balance jong fi Henry film simlele ye nang mentah hima jong blai fi yap ka spa mla ru ban tap dia tu spa jong fi mla ban dai gi bam ki wai ngam keren ni ba ka spa ka kalau ngaba sni Henry kum no fi pendan kam ya ka no tikum ju ru nang fi la da pi psa no da ka tin jong blai pi psa no da ka tin jong blai ngam fi penlut por ki jing duai nang fi kata ka men sim jong fi nang fi
Barha bakatai ka mensim yang fiok ban ai mensim kiwei. Fiok ban let kring kiwei naka pungkti ahar ngon fi bat kata kalong ba fi kan show spa ban ngon fi. Wat ya ka spa jang fi ka pisah kran ka pisah ka ba fi beten kam ban ai ki baduk. Fi ai na man taban ba kiwei kin yok ban yalap gospel ngon fi kan penyar ki ma jung beli kata fi la kan show ka spa ba hanan. Tikot jingmut no para banget ba fin penan kam ya fi ya ka po jang fi ngon. Ha ka ba tei ya ka jinglong mensim na fi ha ba tai ki wei ngan ong fi ha ba ka batai ya ka ta ying syong ne jang fi ha benak kan mau apostol Paul udah wei uba la pen stom ban ya ka balang ukulat no ya to ka e go la le man tau sedang ban im no ong fi ha kan ni ka Paul balai film sedang no ban shim ya ka Bible sedang ban puli no sedang ban duai ngan ong fi sedang no ni barit ngan ong fi penlien no ong fi disiplin ya di bafin penan kam si saya kapor bafin penlet no kai ngon fi wasted time ngon fi mlak syuk ban khat takadang ngon fi menne kapor kalong ka jingim ngon fi haba ublei ngon fi ude mau ba thawe kapor de mau ka thaw kapor ngi de ban kemen ba ublei ai ngi bangin im makani slap percaya ban sif spa ya tak por namar lading la let ka jang bom jukut ngodong fi lada fidan ka jing khakhli syukan mut mundur menta fidan ka jing khakhli ka bom jukut fin syuk khakhli sa lada fidan ka jing sosi ha ka jing em bom jukut fin sosi sa amla nan syu ha ni ka percaya ngodong fi lada fi sosi kalong tang sipor ngodong fi Henry diktat mundur ba pi penan kam nu por namar ka e ka ba pi penan kam hang ni fin sale ha ka bam jukot ru mentala da fi im ha ka aurea jing em bam jukot ha dujok ding fin im aurea bat ha ka pung ka ding ba usan bam julet fin si im aurea bat jing em bam jukot fin su ba bi esa nong la da fi im kran kitin si fin su kran si sa jing im bam jukot fin su tanum sa no fin su kuslai sa la da fi kuslai menta kan ka pertai fi ai penli na kan ka jing kuslai jing im bam jukot fin su kuslai sa mi no na jing kuslai ru no fi mi no na gini kam gi bam dai no fi bat sedang bat im bat uji sukres wang no wang alang uding so wan ba shisha kelam manga film la ban lai ai kanu ka tanat ka bam sei so ungor no kanu ka tanat ka bam yai ne ba uji sukres kanu mlak ban sei so no fi hatu fi sela sei so na mta hima jong ulai pila juya lap mo ya gospel no fi na fi shulat jing sang firu ngon kren ya si fi ong khamle kanu ka ta pop aure an khamle tagi pop klem ngam ni fi pen kesan yal di rei pila em kat kum ngane tin jong bleu khat yang bangin sei so ong ne fi namar la dengi sei so anu mena tin jong bleng kan pendan buram yu blei habangi pendan buram yu blei hang ni ngong fi un sa pendan buram ni ha jing usai ngong fi blei ude ubak uam ni ladangi pendan buram ni ha ni ka pertengi sei so entah ni pendan buram yu blei bat nun sai kan nong ni kadan kan nong ka bom jukut kata kapan sengat kapan sengat ba ini kenduk ya Jesus Kristus fikwa ne man yasham Jesus Kristus na filong tang hakan yam bro la fila subun tang hakan yam ong debate penram ni giwei bakaran ya kajing sisa film trek ban sengap pisung tanat hakan yam ong fi kan yam fi ka direct kiruniam kisah nar pana Jesus Kristus ong fi kipen kesan ni niam girukam jong fi ki wes ya ka time jong king ong fi mina ong fi na kajing penlepor ban buat niam ru onong fi filak ban buat niam onong fi filak ban semat bau ban jingis sang ban pulih kot ba fi pen kesan ni tigi doktrin yang fi onong fi pen kesan ni tigi reform calvinistic doctrine ginu ngam tang kata ne pentecostal doctrine ne charismatic doctrine parah banget onong fi Jesus Kristus onong fi lara fil amat saya Jesus Kristus finya do mensim khut fil apa yang nem human sim khut tak upol wang kumno bafin sil spa era por kadai bafin pediang human sim khut tu akwa ban ong fingi hab ya do mensim khut ngakran ne do mensim khut bat ngam kwa ban penlong an kan ne fi lara fi sedang ban le ra do finum poison no haba fi pediang ne fi mat eu Jesus Kristus ru kan mau human sim khut sana man kan puli biang wong daka basil spa ya rapor na barkini kisngi kilong ki basniu na bakumta tu wat long fi ki babit nregi basyampang ka e ka manutrai bat tu wat long pi ki babuat daka wan haka badan ka jingkin ben henry tu long ki badap da umen sim
Ngajing sekspa eka por kamot ruba findap daw mensim. Kong no dakabaya keren parlok hi hakisam. Kat kendai ko ong dakabaya keren parlok hi hakisam bat kijing ruai. Bat kijing ruai bekerja mensim dakabarwai bat dakabakon ut dakadoknut jong fi hautrai. Fi om dei dang bengi ruai dak kijing ruai. Out loud mo. Yong blay ulong ba ki ruai em duk mensim. Na pi sulet ban ruai ke haki choir na haki ai tang naka jabiang jong fi tang kijing khat dan ai ka doknut jong fi nilai ban ai dak doknut ni keran dak doknut mentang ngam wis ni ka time jong fi mentala sitang kan tan roi ngaya senang ni fi ngam song long wasted ya kan ni namar kan ni ka kit saka ai ka bau blai un sale terperkhat no para banget ngan penkot kat ni na mentang ka buram jong ublai siu spa no ai ka por da tip baka jingim jong fi ka por kadai ka jingim jong fi dan stang kandet ki por ni dan stang kandet ki por bau blai sawan shaw no ngiru oh ngada kuat ngada terang bai pi bapet ni video inda yo jingkerku inda pendan kam ti kenai ka por ngaru para banget da ka jing ai jong blai ngadang kot jing mot shu ni ba ngada sius pa syang na pendan kam ka por nam tau blai nam ta ka buram jong yaro you try to share da like ya ni ka video da subscribe da ai to notification button namar ngakuran ni fi video ya jing mentoy nang ni kaman kit jingmot nganong fi da share uski bai namar kalang ko fi spread ya gospel nganong fi kitu ibang pat subscribe da subscribe no keren ni baka jing khiru ngalong serious men rai na serious bat mentatong ini khino ta khendet na serious na marmdei banga na dom na in ringa na kwate ban long mtamo fi smutu to bye bye until next time you try